Katno ka itynnad ka ïing jong me, A Trai ki paid. Shisngi ha ki phyllaw ki jong me ka kham bha ban 1000 kawei. Nga kham lah ha ka tyngkong jong ka ïing U Blei ban ïa ka ïing ki riew bymman. Na ka Salm kaba 84 ngi shem ïa kine ki ktien. Te man ka sngi U Blei ngi wan ha kane ka ïing U Blei. Ym dei eh tang ba ka itynnad, hynrei ngi keiñ ngi kwah ban pynlong ïa lade ruh kiba ka ïing Blei, ka temple jong ka Mynsiem Bakhuid kaba itynnad, ha kaba U Jisu u shongneh, u long shitylli ryngkat bad ngi. Kumba u la ong, jar ba bam ïa ka doh jong nga, uba dih ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u, bad ngan sa pynmihpat ïa u ha ka sngi khadduh. Kata ka jingïalong shitylli kawei, ym lah shuh ban pynïakhlad. Kane keiñ kaei kaba ka jingpule kaba ar mynta ka sngi ka ïathuh ïa ngi. Ym don kano kano kaban pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu. Te ka jingïeit jong U Blei ka paw tyngkreiñ eh ha ka dak ka shin kaba ngi lah ban ïohi mynta. Ïa U Blei ngim ïohi. Kumba ong ka shithi sha jong u Ïoannis, ba lada phi ong ba phi ïeit ïa U Blei uba phim ïohi, hynrei phi isih ïa u para ba ïohi, phi lamler, wat ïa ju thok ba phim ïeit shisha ïa U Blei. Namar U Blei u paw ba u phong ïa ka longbriew jong ngi. Ka jingwan longbriew jong U Jisu ka dei kaei kaei kaba U Jisu u kheiñkor ba ngin ithuh. Kata ka jingwan longbriew jong U Jisu, khamtam eh ki pynpaw ïa kita ki sap Blei kiba bun. Khamtam ka jingsngewlem, ka jingisynei, ka jingisynei. Bad kata ka jingisynei ka jong U Blei ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, ba ki la don ha ka jaka kaba kynjah. Ka por ruh ka la miet. Bad ki synran ki ong, Jisu, pynkut noh ïa ka session jong phi. Sa bteng biang lashai. Namar lada ngi bteng kumne, khadduh khadwai, ka jaka kynjah kumne, katno une u paidbah, nangno kin ïoh ban, kin ïoh bam. Ki hap leit kham sha jngai ban thied jingbam. Namar lada ki thied na jan na jan, kine kiba ki dukan kim lah hi ban pyndap kane. Te ngi pyrkhat kum ki briew, hynrei U Blei u pyrkhat kum U Blei. Ha jngai na U Blei, lada ngi don bam katno katno ruh, kata ka jingbam kan ym dap. Haba don hajan U Blei, lada ngi don ïa U Blei bad ngi, ngi don lut ïa kiei kiei baroh khoit. Khamtam ma u, un sa pyndap pynbiang da kata ka jingbam kaba u thmu ban ai, ïa kaba ha ka miet ka wai ba khadduh un sa shim. Kumba u la shim ïa kine ki kpu, ki san tylli ki kpu, u la rah, u la ainguh ïa U Blei. Un ym rah tang ïa ki kpu, hynrei un rah ïa lade ha Kalbari. To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. Bad ka dei kane ka pharshi kaba U Jisu u ong, phi keiñ leh ka kam isynei, pyndap jingbam ïa kine. La lyngngoh ngaiñ na ka liang jong ki apostol. Ma ki tip ba kim don ei ei. San tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha, dei ba kawei ka longkmie kaba sngewsynei ïa U Jisu ka la phah ïa uto u khynnah ban ai ba U Jisu un ïoh bam. Te hynrei U Jisu u ong, kumno ngan hun tang ma nga? Kumno ngan bam tang ma nga? Khlem bep ngi dei ban ïasam. Baroh kiei kiei kiba ngi don ngi dei ban ïasam. Bad hangta haba u la ong ïa kine ki synran ba ki ong ba ki don tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u la ong wanrah ïa ki hangne. U la phah ïa ki briew ban shong ha u phlang. Nangta u la shim ïa ki san tylli ki kpu bad ki ar tylli ki dohkha. U la khmied sha bneng bad u la kyrkhu bad u la kdiah bad u la ai ïa ki kpu ha ki synran. Kata ka dei ka formula jong ka Mass. Ka formula jong ka Mass. Shim, ym dei ban kdiah syndon bad bam syndon. Shim, ainguh tyrwa ha U Blei ba U Blei u pynkylla khuid, pynkylla kyntang. Hadien kata pat sa kdiah. Lada phi shu kdiah, phi la shu kam trai ma phi kata. Ym dei jong phi, dei jong U Blei nyngkong eh. U Blei un sa pynbun ïa kita ki kpu. Bad ki synran ki la sam ïa ki ba la kdiah ha ki paidbah. Lah ban mutdur kin leh kumno ha rukom sam. Ei sngewbha, to, shi it khyndiat mo. To, wat nym sngewsih mo. Ha ka jingtlot briew lehse. Hynrei wa katba nang sam nang bun, u khlem lut haba sam. Thik kumba ka jia ha ka por jong u Elijah. Elijah ha kata ka kynthei ha Sarephath, haba ka don ka nemsniew ha Israel, ba u la ong ïa kata ka riewkynthei, sngewbha ai lem jingbam ïa nga. Bad kata ka riewkynthei ka ong, hooid kein, nga dang khar ïa kine ki prew, ïa kine ki dieng ïap ban leit shet, ngi don tang shang shi troh u kpu bad shi katto katne drop ka umphniang. Ba nga bad u khun jong nga ngin ïa bam bad ynda kata te ngin sa ïap noh. Ngin sa ïap thngan. Te shna shuwa ïa nga, u ong u Elijah. Ai shuwa ïa nga. Hadien kata na ka liang kata ka kynthei ka la pynshna ïa u prophet Elijah. Bad la ong ba uta u purew bad kata ka umphniang kim shym la lut. Nang bun, nang bun man ka sngi. Haba phi leh sbun ha U Blei, ka jinglong sbun jong U Jisu ka dei kata. U Blei u pynbun shuh shuh ïalade. Kumba ngi tip ba baroh khoit kiba ngeit ki dang leit phai sha ïing khlem da bam ïa ka sakramen. Kata ka dei ka jingbam ïa U Jisu. Lada phim treh ban pdiang ïa U Jisu, kata pat ka don ka daw balei phim treh. Uta u khynnah hostel. Parish priest u ïohi ïa uta u khynnah hostel ba um ju leit pdiang sakramen. Te u khot ïa uta u khynnah, "Ei, balei mem ju pdiang sakramen?" "Phadar, katba nga pdiang sakramen nga pang kpoh." Te haduh katno kata ka long ka jingshisha. Kata te ka dei ka ktien ïada. Hynrei U Jisu ha ka Eucharist Bakhuid, lada phi don ka pop khlem pep, u pynpang kpoh ïa phi. Te lada don deng phi hangne khlem pep don ki bym pdiang. Lehse ka dei ka pop. Man ka Mass ba nyngkong ngi don ïa u lyngdoh ha ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Khnang ba ngi lah ban pdiang. Lada ngim pat pyndep ïa ka shongkha ka shongman, ka jingïathoh, ngi dei ban leh kloi noh, ngi dei ban sngew kyrkieh ban pdiang ïa U Jisu. Ban ong ïa U Jisu, Kynrad, ka jingshah shitom ka jong me, ka jingïap jong me, ka long kaei kaei kaba donkam eh na bynta jong nga, ba me ai ïa nga ïa la ka jong ka met ba ngin bam. Hynrei man ka por haba ngi pynslem ïa lade ha ka jingpynbeit ka shongkha shongman, ngi beiñ ïa U Jisu, ngi ong, "Mem ler me, lada me ïap me dep shuh, ngam kheiñ ïa me." Kynmaw, kata ka long ka indirect insult lane ka jingkren beiñ ïa U Jisu. Te na ka daw haba U Jisu u la ai sbun ïa ngi, Kumba ong kane ka Salm ba 50, ka ong kumne: Ha uta uba khuid ka lynti ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei. Ha uta uba khuid ka lynti ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ka Salm ka ong shuh, kumno phi lah ban spell ïa ki hukum jong nga bad ban kren shaphang, bad ban kren shaphang ka jinglong ka jong nga? Phi kiba isih ïa ka jingsneng, phi kiba kyndat ïa ka ktien jong nga shadien jong phi. Phi? Te wat spell, wat duwai. Hynrei haba phi isih ïa ka jingsneng jong nga, nga sneng ïa phi, pynbeit ïa kine ba dei, pynbeit noh ka shong ka shaman. Phi kyndat ïa kata ka ktien jong nga shadien. Te phim don ka lynti kaba khuid. Namar ha uta uba khuid ka lynti ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ka Salm ba 50. Te ngi dei ban long ba pynkhuid barabor ka lynti. Wat ym ong ba ngi biang. Ngi tip ba ngi don ki lait ki let, ki tam duna, ki barit baria. Ngi dei ban khuslai na ka bynta kita ki pop. Bad wat ym ong ba nga don kine ki pop, khlem ïoh leit phla. Ngim dei ban pdiang. Sa kata ruh ka dei kawei ka jingpynkhrwait jong u ksuid. Hana ba nga pop, nga khlem pat ïoh leit phla. Da peit kata ka pop ïa u, ka pop kaba rit baria. Da kaba pan map da U Blei ka jingduwai Jisu sih, sa leit phla. Pdiang ïa u Jisu. Bad ynda phi leit phla, ïathuh, nga leit pdiang ïa u Jisu ryngkat bad kine ki pop. U Blei u kwah ïa ngi, u kmen ïa ngi ban ïa long shi tylli ryngkat bad u. Kumba ong ka jingpule kaba ar mynta ka sngi, mano ban pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Khrist? Hato ka lanot, ka jingjynjar, ka jingbanbeiñ, ka jingthngan, ka jinglyngkhuid, ne ka jingma, ne ka waitlam? Em. Ym kine kiei kiei baroh. Ha kine kiei kiei baroh ngi long kham palat ban ïa ki nongjop ha uta uba ïeit ïa ngi. Namar nga tip skhem ba ym don jingïap, lymne jingim, lymne angel, lymne bor synshar, lymne kiei kiei kiba mynta, lymne kiei kiei kiban sa wan, lymne ki bor ba, lymne ka jingkynjang, lymne ka jingjylliew, lymne kiei kiei kiba ha ka jingthaw baroh kiei kiei, ha ka jingthaw baroh kawei, ka lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei. Ym don kata. Ka jingïeit jong U Blei kaba paw ha ngi lyngba U Jisu Khrist. Te U Blei ba im ngi pynshem ha U Jisu Khrist. Kumba ong ka shithi sha ki Kolose, ka lynnong ba 2 dkhot 9. Ha U Khrist uba long briew ka paw ka jinglong Blei kaba pura. Ha U Khrist ba long briew ka paw ka jinglong Blei kaba pura. Ngin ïoh kem ïa U Blei, ngin ïohi ïa U Blei. Sha ka dei kane ka long ka jingthrang ka jong ngi ba ngi dei ban ïohi ïa ka khmat jong U Blei. Kumba ong ka Salm, kumba ong ka Salm ba, Salm 80, ong kumno: Ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi ko Trai, bad ngin sa lait im. Ade. Ngi dei ban ïohi ïa ka khmat jong U Blei. U Blei um buhrieh ïa la ka jong ka khmat. U kwah ïa nga ïa phi ba ngin wad ïa ka khmat jong u. Kumno ka jingitynnad ka khmat jong u? Kam dei lehse ka dur mot ba ngi i hangne. Katu ka dei tang ka dur ka dar. Katu ka dei ka jingmutdur. Hynrei ka khmat jong U Blei ka dei kata ka khmat kaba peit ïeit peit isynei ïa ngi hapdeng ki pop jong ngi, hapdeng ka jingduna ka jong ngi. Ka khmat ka bym kwah ba ngin shah thngan lynter, hynrei ba ngin pynkdang ïa lade. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi ka jingjynjar, ong ka Salm namba 59. Ba donkam eh na ka bynta jong ngi ka long kane, ba ngi dei ban plie ïa la ka dohnud jong ngi ha U Trai, bad ngin dup shah shkor ïa ka ktien ka jong u. Ka ktien jong U Trai ka neh junom. Kata ka ktien ka long ka khubor babha kaba la ïalap. To wad barabor ïa ka khmat jong U Trai, ong ka Salm ka 105. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Ka long kumno? Khmat jong U Trai kaba dap da ka jingïeit, ka jingisynei, kaba dap. Te na kane daw bun kine ki spiritual fathers lane ki riewkhuid ba don ha pyrthei, ki ong, haba ngi don ha ka Mass, ngi lap ïa ka khmat jong U Trai. Namar ym dei eh ba ngi dei ban nguh haba ngi rah ïa U Jisu ha ka jingpynkylla, hynrei ngi dei ban peit ïa u. Ngi dei ban peit ïa u. Kumjuh ruh ha ka por ba mane sakramen ngi dei ban peit ïa u. Kine ki riewkhuid ki ong, ngim donkam ban ong ei ei, ngi shu peit ïa u. Lada ngi la peit ïa u, kata ka jinglong Blei jong u ka tyngshaiñ ïa ngi. Kumba ong kane ka jingrwai kaba shen ïa ngi sa, na ka liang jong ngi nongrwai ba paw Venetia, in sa rwai kine ki ktien ba nga duwai ba nga ha ka thoh ïa kine ki ktien. Man ka por ba nga peit ïa me, Jisu, ha ka dur u kpu, jingbyrsieh pyrthei thala, me pynkhuid ïa ki na nga. Ïa ki khmat dohnud bor pyrkhat, me pynthymmai biang ha nga. Khublei shibun Trai ba ïeit, Jisu ha ka Eukharist. Man ka por ba nga peit ïa me, Jisu, ha ka dur u kpu, jingkhuid jong me ka tyngshaiñ, ka thang duh ïa ki pop jong nga. Ïa ki sienjam kjat ki jong nga, me lam sha ka jingshisha. Khublei shibun Trai ba ïeit, Jisu ha ka Eukharist. Man ka por ba nga peit ïa me, ha ka dur u kpu ka waiñ, me ong, shim to bam ïa nga, to shim dih ka snam jong nga. Met mynsiem khublei ba pura, shi tylli me long bad nga. Wat la ngam long ba bit dor, sah bad nga Trai ba kordor. Ngi dei ban tip haba ngi wan ïa mane ngi peit ïa ka khmat jong U Blei. Ngi long shi tylli bad u. Kam biang ban shu peit tang ïa u, hynrei ngin ong, Jisu, to shong ha dohnud jong nga, sah hangta. Wat nym phet shuh. Ym don kano kano ka bor ban pynkhlad ïa nga na me. Te kane ka long ka jingai kaba khraw tam ba U Blei u la ai ïa ngi, ba ngi long shi tylli. Mynnin ka sngi ngi, mynshisngi ne, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Ignatius jong ka Loyola, ba dei u nongshem ïa ka seng Jesuit, u la thoh ïa kane ka jingrwai. Take and receive, O Lord, my liberty. U ong kumno, shim ïa nga. Haba ngi tyrwa ha ka Mass, shim ïa nga ïa ka mon laitluid jong nga, ïa ka jingdon jong nga, ïa ka jingim jong nga, ïa ka mynsiem jong nga. Pynkylla bad me. Pynkylla Jisu haba nga tyrwa ïa u kpu ha ka duwan. Take, O Lord, receive, take and receive, O Lord, my liberty. Pynlong ïa nga ban long shi tylli ryngkat bad me. Ka mon jong nga, ka jingthmu jong nga. Te kata ka mynsiem ka long kaba donkam bha ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin aiti ban ïa long shi tylli ryngkat bad U Blei. Me plied ïa la ka kti ko Trai, bad me pynhun ïa ngi. Ong ka Salm mynta ka sngi mo, u la plied ïa ka kti, u la rah ïa ka kti ka jong u. Bad u la khot. Kaba ei ka jingkhot jong u ha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi. Hei, phi baroh khoit. Wan, wan, wan. Phi ba sliang, phi bym don jingbam, wan, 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 shibun don jingbam. Kane ka pynduhnong ïa ki nongshna dukan sha, dukan sha. Mar u kumno, lada phi wan, ym donkam shuh pisa. Ym donkam shuh pisa. Hi. U Trai u ong kumne, hei jar ba sliang, to wan sha ba don ki um. Bad uta uba don pisa, uta u bym don pisa, ale to thied bad to bam. Sngap. Kumno, thied khlem pisa. Ka jingwan jong phi ruh ka lei ka jingthied hi. La dep thied ïa phi ïa ka dor kaba rem. Ale to thied ïa ka waiñ bad ka dud khlem pisa bad khlem da siew. Balei phi pynlut ksan ïa ka pisa jong phi ha kiei kiei ki bym long jingbam? Hooid, ngim dei ban pynlut ksan ïa ka pisa jong ngi. Kane ka pisa kaba U Blei u kren ka long kaba kham kyrpang. Namar lada phi la thied ïa ka jingïeit jong U Blei, phim donkam shuh ban siew, ka jingïeit jong U Blei ka la pyndap pynbiang ïa phi kata. To ngin ïa pyrshang ban sngewthuh ba U Blei um shu ïalehkai bad ngi. U Blei u kwah ban pynlong shitylli ryngkat bad ngi. U kwah ba ma ngi ngin leit da ka Mass bad ngin pyni ïa kata ka jinglong ka dur ka dar jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim jong ngi shimet, ha ïing ha sem, ha ki shnong ki thaw, jaka trei jong ngi baroh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.